Ukpa Khot pub liu bakhat saw ulakran shapalat prapo hajar ngut ki padrunget ki balatu cha St Peter Square nagbanta ka mas penkentang Riewkhuid ya upir Jojo Frasati bad Carlo Acutis hakajingkran jong ukpa Khot ula ong baki nuksa jong kini ki arngot ki Riewkhuid ki Khot yangi baro khamtam yangi ki samla ban hakani ka perthei da ka babu ya Blei hakmat knang ba ka Jingim jongi kan long ka Khot bat ka kamen da ka pensyong nong rem na ka kitab jing start upup ulayoi bakum usim Solomon kini arngot ki samla kilawat ya ka jing start ban sngo thu khambha ya ki jing thmu Blei na ka benta ka Jingim bat ka perthei bat ban bud ya kita ki jing thmu da ka jing shania bat da ka bale kunta kila pendan kam ya ki jing ai sngo bha jong Blei ban yalam ya ki weipat ki breu sha Blei lengba ki nuksa ki ktien bat ki kam jong ki upo blio ula kerpat ya ka jing suk ha Holy Land Ukraine ki jaka jong ka perthei ki bala sha penjat ha ka thma Haka gospel ujisu ulakran hangi shapang ka jingtmu Blei haka bangi day ban ai tilut yala ka do nuot baro shakalenti ka ba Blei uterwa hangi kisamla bunsin kia kendu ya ki jing haka Jingim jongki bat ki hap ban jiet ya ka lenti ka ba la ong upup bat da ka ba pen kan mau ya ka nuksa jo Francis na Assisi ula kedo ba Riewkhuid ula jiet ya ka jinge thu khana ka ba phla jong ka jing khot ka ba ngi baro ngi tip da ka ba no ya ki baro shadin ban bud ya jisu da ka ba haka jingduk ba da ka ba jet ya ka jing ya ki hemen bat ki para jong khamtam ya ki batlot bat ki baret tam kumta bon ki Riewkhuid lengba ka history kila jet ya ki ju kilenti da ka jing shlur da ka ba Phai sha Blei barabor upup ula penken mau kumnu Augustine Khot ula sngo ya kasur hapo jong ka baong ngakwa ya phi bat Blei ula ai ya kalenti ka bathamai ba unbu haba bataya ka Jingim jong upir Jojo Frasati Khot usamla na Italy upup ula ong ba uni Riewkhuid ula kelalong kum ka syarak na ka benta ka Jingim mensim jong ki pat ba lengba ka jing IT jong met bat mensim na ka benta ban syakri ya ki pat ringet khamtam na ka benta ki baduk ki barangli habab kran shapang Carlo Acutis Khot usamla jong kani ka juk jongi hi upu pulaya thu ban nado dang red Carlo Acutis Khot uladan ka jing ba jinliu ya ka Eucharist Khot bat updiang communion man la ka step haka mas ka ba jupep ula hakani ka slaper thei dak ba penya so lang ya ki jingduai ya ki jingele kai sports ki ba ya ka pule puthi bat ka jingno senyang jong shaki ba don kam ya ki jingheram upo pula ai khublei ya ki kimi ki pa jo Carlo Andrea bat ka Antonia bat ya ki para jong ka Francesca bat Michelle ki baladon lang hakani ka sngi kraw na ka benta ka yeng ka sam jong ki bat na ka benta ka balang hi baro ka we upir Jojo bat Carlo kila pensyong nong rem mela ka Jingim da ka ba syem benta haka mas Khot man la ka sngi da ka ba puson haki jingduai bat khamtam da ka ba penrehem shu ya la ki mensim lengba ka jingmani sakramen kani kan ka ba penlong ya kini ki Riewkhuid arngut banroy haka jing ya Blei bat ya ki para marjan lengba ki kamle isen laong upu wat haba ka jingpang kalakta ya ki baro arngut kabala penlengkot ru ya ka Jingim jongki kila yai beteng ban IT yala di hau Blei upu ula ben rap da ka ba pen mau kumnu upir Jojo ula ong shisin kasngi jong ka jingyap jonga kan long kasngi ka ba itenat tam haka Jingim jonga bat Carlo ula ong kumni kabeneng kala ap yangi nadu mensyua bat ban ya kala syai kalong bangin aya uso uba bahatam jongi hakani ka khlipman upup ula penkut da ka baong baro arngut ki Riewkhuid
upir Jojo Frasati bat ukarlo acutis ki khot ngo bha ya baro kham tam me ki samla ban pen surwa ka ya la ka Jingim henre ban IT ya la ka Jingim sha Blei knang ba ki ki bangi le ha ka ne ka perthei kin long ki jingkur khu na ka banta ki wei pat Are an invitation to